U Myntri ka tnat ïada ri jong ka sorkar India, u Rajnath Singh, mynta ka sngi u la lum ïa ka high level meeting ha South Block, New Delhi, ban bishar bniah ïa ka jinglong jingman ha ki khappud jong ka ri bad ka jingpynkhreh ban pynkhlaiñ ïa ka jingïada lyngba ki shipai katba ka Operative Sindoor kan dang bteng. Ha kane ka jingïalang la wan ban ïashim bynta lang u heh shipai ka ri, u General Anil Chauhan, Chief of Defence Staff, u General Upendra Dwivedi, Chief of Army Staff, u Admiral Dinesh K Tripathi, Chief of the Naval Staff, Chief of the Air Staff, Air Chief Marshal AP Singh, lem bad u Defence Secretary Rajesh Kumar Singh. Between shadow and dust, but I'll strike you down when you betray our trust. So I'll find you. That's my job. That's my mission. That's my promise. I'll find you.